ngi penpau ka jing songo ya ka kwaya jong jing seng samla ki balayalam ha ka jing roi pen rehmen sem shiteng ta shwa ka por ubleun kur khuye phi bat ka jing shakri ka jong phi ya ka kam ka jong o ka program ka long kum ne nongelam jing seng Reverend Lindans em nongelam jing roi temen besan WM Ramsdam organist Mr. Balmi Lingdo Nongpur nong pulis dang bat duai Mrs. Merika Karsano indon ke jing penbena bat ke jing duai jing aingo na itemen besan dondor Lingdo na kabalang Presbyterian Pokse ke jing ruai kerpang na kakwaya jing jing seng samla bat ngin yo e kapor jing jing duai lang kat kum ke jing penbet jing Putmuri district inong yalap akanika janmir ilong i pastor jongi Reverend Dr. R.R. Kanvil ngi pediang sobhaya phi ki para bangej be baro shakanika jing seng revival Sunday hangnia kabalang Presbyterian Mauro jongi ngi pediang nado i pastor nongelap ki temen besan be jongi ki dekat komiti balang long keme long kpa perlok samla heb ki baret ki para banget jaga balang mauro bat ki bana ki wei pat ki balang ki bala bania don rengkat bat ngi pediang subharu e pi ki ba khmi bat ki yo snow ya kani ka gseng lingba ka YouTube channel jong ka balang to bleun kurkhu yang ilang baro ha kani ka jing shakri ka jongi ye o tungini pendama ka jing duai Ublay buk pau jongi bahabeneng ngi aingu yeme nakabenta kani ka por ka bame aingi bangila ban yo e kani ka jingeseng revival ha kani ka revival Sunday ha kani ka balang mauro ka jongi ngi aingu yeme ko try bamela kurkhuingi bro shitayo ki jing duai baraka praise and worship minen janmet but minnem step ro ka jing yalap ya ka htien ka jongme ngi duai ngi kerpat bame men don rengkat bat ngi kani ka por bat ki benta baro jong jing shakri ke jongi bat ki nongi shimta baro bangin mat e ga jialam ga jong men sim bakhoj ngi aingo ba me osngo ge jing duai ge jongi ye kini baro ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang ha ka kerteng ge jong trai bat unong penem jongi u Jesus Christ amen ngi ni ruai ge jing ruai ke ba sanspa prapopra bar hadien ke ni ge jing ruai kerpat ya iwei ni kilong keme juga balang ke jongi i Mrs. Merika Karsano ba in sngob ha ban yalamingi ha ga jing pule na gahtien ke jong blay bad ha ga jing duai try ko magasngi Pentecost ato the da ka borba ba kraw ban ingdo ki pop kum ha ga ding barhem amen sim ba khoi to wan ka jing ruai ka ba sanspa prabhupra Kumhaka si Pentecost atu teda kaborba bakraw baning doki popkum hagading barhem amen simbakut tuwa Simba jem nun atuan no kloy iki kun jong medan kam jing im bendo ki jing skobha kisin to pertain bangan burutang yami Trying idang ang adugani kapor human simba kut kajing ular pamenteno hapdeng jongi trimenta human simba kut kapor jem nun atuan no kloy gigi kun jong medan kam jing em endo ki jing skobha gisin to pertain
Hasuaban pandemag jing doi ngan puli kat tu kan ni kid khat na katien ka bkhoi ka jong blei bangila ban sem na art chronicle ka nong ka banyo ka khat ka bakhat saw Johannes ka gospel Johannes ka nong ka bakhat saw ka khat ka bakhat san bat apulai ka city signong room ka nong ka bapra ka khat bakhat saw khat san bakhan riu ka baning kong ka city signong koden ka nong ka ba Henryก็ขอดกับขัดขันได้บัดอัดโผกับกิตาบจึงเป็นเป้ากับน้องกับลายกับขอดกับอัดโผบัดกุ้มจุนากระชิที่ชิกิน้องรวมกับน้องกับขัดสันกับขอดกับขัดลายกิเตียนกับองกุมเนียและได้กิบริวจงงายากับละขอดกับกระเตงจงงากินเป็นฤทธิ์อีละดีบัดกินด้วยบัดกินวาดกับขมัดจงงาบัดกินพายเนาะนักเล่นที่บ่มันจงกีกุมตาเตงานสงาวนับเดงบัดงานมาดเอกิปอบจงกีบัดงานเป็นเขียยากรีกับจงกีดาดาพี่เอียดยังไงตัวสุมายากิฮุกุมจงงาอุจิสูอุไลทั่วUjisu le thu badu la ong ha u la da unu nuru u et yanga un sumar ka ktien jonga te utok pa jonga un et ya u bat ngin ya wan ha u bat ngin ya sa bat u Namarkat ki balai lam da mensim ublei kita ken ki long ki khun ublei namar phim sim lap deng ya ka mensim ka jing long brau pat ya ka ban shep ting hinrai philap deng yung mensim ka jing ting khun da ubang ya lam ya yam kat pat aba ko pa uta u mensim hi ken u ya flash sharing kat pat ka mensim jongi bangi long ki khun ublei Hatu pimtip bakata ka met jong phi ka long ka yeng shong umen sim bakhut uba hapo jong phi ya uba phila yo na ublei bat ba phim long la ki jong hi na mala thet no ya phi da ka dor ba te na mar kata to pen dan borom yo ublei ha ka met bat ha ka men sim jong phi ki belong ki jong ublei Hakmi ngayang haga jingkhang bat ngatit lada unu nuru unyo sngoi ka ktien jonga bat un ple ya kata ka jingkhang ngan wan rung hapo jong u bat ngan ya khawai met lem bat u bat mo u lem bat nga Ti ublei Ujong kata ka jingkan men to un pendap ya phi da ka jingmen ba da ka jing suk baro ha ka bangit khnang ba pinyo nang roi ker hai ha kata ka jingkan men da ka bor umen sim khun to ble un ker khui ka puli ba ka shash kor ka tin ga chu in pendam he jing duai ko pa jungi ubahmneng kan nungi dap da ka jing sango ka ba khrau e mi try kan rat ya ba mi mala pala ingi kat ni bengin dan sipor ka yeng ka bakan tang ka jong mi ha bengin yo ta bene shakri ban panan rom ka ka tang ka em bat padon bor ka jong mi ngai ngo mi try kan rat ba mi snei ban pen ngau ki jingmut ki jing par khat ka jong hi man sim ki dot not ka jong ni bengin e sipor ki e jong ni pathai bengin mi la ka jong ki yeng ki sam bat ni wan ban kiu ha yeng ka bakan tang ka jong mi ha bengin yo ban mani ban panan borom tang ka tang ka jong mi ngai ngo mi try kan rat ka pa mem li snei ban long ring kat ban ngi ling ba kan ka tayo hi baro shitio habang le yo ban pendep ki ji seng duai kum ka balang bat kum ju ye ka praise and worship ka le yo ta ban pelong nin ka singi ngi scam try kan rat bikini ke e baro ki bing le try kan rat kem long tang ki ji pendep ka mu jingi le a try kan long sha ka kiu sa ha khamat ka khat ka jing snei ka jingi ba kan long ka boarding ngi try kan rat ba kum ki khon ki jong bing la ban em ba ngin ya asla jong kan do ai ngô rồi mi try kan rat ling ba kan ka tien ka ba em ka jong mi ho da try ngam la kan da ai ngô ba mi da ni dang yo kan ka lat ban pule ka tien ka jong mi om kum gi re ka jaka leng jong kan ka pa thai ge bla do no ban pule lai do ka tien ka jong mi ba kham tam buon ki ying man ki la khang ka da ba kim yo su ban banir lai do ka teng jong mi da try kum kan ni ka po me dang eat e ngi ba ban pen yo ngi tai ka ni tien ka ba em ka jong mi ma chi sha ka tien ka jong mi tai ka long ka
Palam Alexity, Kabalong Boringi, Bukungi Kun Jong me, Gumno driving in Lap and let Persia, Yagi boat tab Jong Boman Lusetan, Erap in Marka tabbing in snow to driving in it, but Pulikatian Gajomi, in Pusan, in plate with Jimut Eka and Radamata Shisha, Clem Katin Gajomi, Kumki Kun Gajomi in a Mla tribe and Im has large on the potato, but take but that getting egg, potato, but that getting sneer or Harukam, but give a care southern getting Imjungi, a man like a snee, but Clemat Gajungi, or what tracking that I know in the market, a snee of a crowd of Kentanga Jumi, but come. Kabalang yok ban rakhi ka kum ke Bible Sunday ban kan mau eat jingwan her ko jong mensim ba kho jong mi ki khon ki jong mi hoi ta shisha try kan ran ngi ba ka bor ko jong mensim ba kho ka tre shisha ha shi bon ki mensim ki ba ko dor ba kla mat ya ka jing kan do kla mat ka jing kla ka mensim mu ki re a try nim ba ki sngi ki snam ba ki nang ya ni shisha try pa dan pa ba kum ta bon ki kla kdet no ban pha shi mi kla kdet no ban ki su ki jing ka kan tang jong mi kla kdet no try ta shisha ba yero ba panan rom ka teng ka jong mi ba kla im ba ki ek subha jong ni Atrai si buon ki kon ki jong mi atrai ki jangai not na mi atrai ndai ki ngop ki jing subha jong ni pathai but bom man bu setan atrai ta si shaw la khring ye ki atrai ban jangai not na mi atrai ninga dwai ni por ki jing rap ki jing kisan bor ki jong mi atrai ling ba min sim kho du jong mi ba hang no no ka ka ki don tu is nei tra ban pen ken do ki min sim ki do no jong ki man thang do ta ka ding ba hem ki jong mi je ki min sim ki do no jong ki ba ki ba ro ki jing subha ba ni pathai ka I can so to attack na disha ki ya mat ka jing suk ka shisha nei ka jing suk ka shisha ka jing suk ba bam jukut ka lok tang na me hi try kan rat to is nei to lok re kat ba ki khot ki jang me try ha ki sa phyang ka leng ni pathai ling pat ki jing subha jing ni pathai ki ba yo thia ling ngai ba ni pathai try kan rat ninga dwai ba se sin pat ba ka ni ka sni try kan rat shisha ki ni mat pa se sin ka jing pen im ka jong mi ki ni mat ka jing ka la ka jing im ka jong ki ho do try kan rat nga du pati ling ba na ka balang ka jong ni kum ju try to is nei man ka khu ki nong shalai ba ro na dei pastor ki man masan ki khat committee balang par kum joi ki khat ki jong ka ba na thapo ala ka jong balang to is nei try na sai sin par try to pen em la ka jong ka balang ai ba ka ni ka balang ka jong ni ta ha ni ka jaga ke ba yang ha ni ka jaga ta shisha kan long ka buram ke ba ke pathai ba ro ka be ka ni I ke buram ka ting shan ba ka ting em ka jong long jing kum ki khat ki jong ka to is nei ban hi ka hi ban training hi jing ya len ti jing ba man ka si ta men se ma khot u jong mi bengin em ka jing em ga pen so hai ka man ka jong em mi bengin em ka ta ka jing em ga ba ya ba le ka man ka ba khot ka jong mi to is nei ta ban ka san bo ringi ling ba kin ka pathai ka ba sni ta ta shisha ta ka ha bengin mi ka yeng ka kan tang jong bengin em long tang ki puri ta ha po ka yeng jong mi re sha ba ringin pen pa shi ka pathai ta bengin long ka jing shai ya ka gospel ka jong mi to is nei to nang ten nang lam ki balang ka jong mi ha ka jaka re ka san bo ro try ling ba ki dampi yang kristan barok beda na po jong ka wa ja bangi iling ba kini kisngi po da shisha try bon ki yang kristan try ki long ba jot ki prata ba ki khon samlam ki la jingai no na mi ba ki la klet no ban kla lendet ni ka teng jong mi try na dwai se sin patis ne ban ki khu ban pen em pat ki min sim ki don ki ba jingai no na mi to ba ning ba nu min sim ba khu ju mi ta shisha on pen ken do ki ba pen phai pa ki she ka sam jong mi to is ne ta wan pro mi no ingi tai we pi we tai kan da shi jang in long ki khon ki jong mi ki khon ki ba em ba ki ba ya kan ba kum ka mon ki jong mi long ka to ka khui ki dim pi yang kristan ba rak ba na po jong ka ba sai sin ki no mat ki ya ka jing pen thamai bor ka jong mi sim ba kho jong mi kin yo ik men sim ka shit ham ba kin eat ban ki ka ying ka kan tang jong mi kin eat ban shakri ban panan rom ya ka teng ka jong mi is nei ro tai kan ga bu tir ka pang nam ta ka ni ka ri ka ba eat ka jong ni ba shi sin ka long ka ri ka ba tip ri to place ne try ha ba ki phai ni ba kin ki sni ni I ba ki jing sni ba ha ru kam la ke sau dang tai ba ki jing sni jing mai jing shap ting ba ro ka ba pen do I ka jing song suk song ngan ki jing kum ki khon ki jong mi try sai sin pa kan dwai ya ka jing pen do jing jong men sim ba khot jong me tak na ya ka ri ka ba et jing ba sai sin pa ngi I ba ka ri ka jing ka long ka ri ka ba tip dei to kren tu pen sha me ta ki khon ki jong mi ha ka jing ya len ti ki jong ki ha ka but tape can so to chisha ta balong belong blade ni but play khra bo lo ki e baro ren tu pen shai ki ta ba wan ta pat sai sin ta ka jing suk ka jing shani agar ri ka be et ka jong ni ho ro ta ka na po nga bo ti ru ka pang nam ta nu sakre bo ko do jong mi ba me malong ta ka ni ka jaka tu is nei ban ka khu ki e baro ki ba
kaktiin ke jong mi un sebet hak ni ka por ka trai ngengit scam ro trai kan rat bikin long gijing besar mesin ba khot jong mi hoat kum ki khon ki jong mi kan nge don hang ni por ngi chang ban sngo yi ke tin ke jong mi ti stay ta ban ket khu bo sum ba jong tin ke jong mi ngi de yo jaka ha ki men sim ki do no jong mi wat ai bingin mi no de yeng ke jong mi trai ngin mi thli klem ke tin ke jong mi ne trai kan rat ke ba ro ka ba u sakri jong mi un sebet kena long ke boringi but kena long kena sa po ki men sim ki do jungi but kena ya pitin ki im jungi bom mahlang kasi kum no binya bingin im kum ka tin ki jong mi tu nang pen chai bori yo sakri bo ko do jong mi atrai ka binang yo mat ke met ka bukai pakhia nang penan kami itrai ka no ben tak ba me mi ibet ben penan kami is ne ro tai ban ket khui ki ben ta ba ro bangi yo ban pen dep long ba kan ka por ba kum jo kan ka singi ba singi ni IT bangi shane tang sang di blai jong mi tu ngau tai ba shash ko ki jong khat kat pat jong sakri no pam ma bat klet try kin kang pel ba buan ba mishem ke im ke jong hi try na ba kini bro pan ke ting justice nong pen menta shi ki bom ju kutru amen i pen pa ko jing songo ye i Mrs. America Kharsano i balai lamingi ha ke jing puli na ka htien ke jong play ba ke jing duai ha ke ni ko por pat ngini osngoi ke jing pen bana ki jong ka balang na itamen san sketri jongi temen besan ai bor lang one sweat Perhadian ketangin sayo ban lumno ikijing aingo, perhadian balada ban lumi ikijing aingo, ngakerpat yai teman besan dondor lingdo, ibawan ban senran yai Pastor Conville, bain sngo bha ban pengetang ya kijing aingo i teman besan lingdo ila one eye training counseling ingi laisin ha kabalang kejangi, ban ngiso kemen ila ban senran i pastor ha kenika jingeseng. Tikumta kejing penbena bat ke jing duai ke jing aingo toy duai ublei ukwa jongi ubah beneng ni wan ni jan mi da blai ban aingo yame mani ga por ma ayangi bengila wan keloj chrieng ba khot bukan tang ke jong me Oya blai ngon aingo kam tame atrai. Ye ke jing kirku ki ba memet he ke jing im ki jongi. Ayung ndong ablain ma memelong ten rai jong jing kirku baro ke bangingi ma da ke jing im ke jongi. Ne ye pendap ijrong kam jing mon la ke sngi met bat men sim. Ring aingo kam tame atrai. Namo khon jameu Jesus Christ. Bamel ai ban sya halo ka ding pna nam ta ki pop jongi ki briu ki bajat ki barem leng ba ka jing kir khu ba bon ngumet he ka jing im jongi atrai ba i wan ra akhmat jong me tang khndiat e na ka kti jongi nong pop atrai mangi du wai ba ban kir khu yaki men pen kentang yaki ablai bakin man roy atrai Baga jing tre juga balang ke jong mehang ni. Kanang lah banyai seprang. Kerukhu yang iwe pewe atrai. Ibla no siya ni ke jing ay ni ke jan mit. Laga long ke berit na laga long ke bakraw kumjo. Na yai pendap jurun kamji malakas ni atrai. Nri kam tame atrai. Ni kirpat men ay yang i atrai. Ya ke jing skaut ho baga jing angnot. Mengilaban ai, yagi donor kimen sim ke jongi, kum ke jing knya ke baim, hakmat ke ket ke jisnei ke jong me. Kerku syakri jong me atrai ban yang ni kapor, bat sami kubon ke tin bakhot ke jong me. Ben slay wa blay do men sim bakhot u jong me. Badi rab yang ya atrai. Bangin juba be jing khot ke jong me. Ke me khot yang ni, hakani ke sngi. Kini baro ngapan kerpat dan try nong pet im jong yu Jesus Christ. Amen. Ngi penpa ko jing songo ye temen besan secretary jong balang temen besan ai bor lang one sweat ibala bo bet ye kam ba ibala pen sngoru ye ki jing pen bena
ke jing songo ye ki ushers ki bala lumi jing aingo ba di temen besan dondor lungdo i bala penkentang ye ki ubleun kur khui phi baro e ke jing shakri jong phi hagani ko porpat ki para bangej be e ngin ai ke jing shakri ke jong ye ublei de ke bingi sha skor ya ke jing ruai revival Sunday ke ba lapen kre bat ban ruai de ke choir jong jing seng samla hadien ke ne ka jing ruai kerpang ke jing ruai choir ngin sayo ekopor jong ke jing duai lang ya ki program hakane ka tayo revival bat ke revival Sunday labo bet bo renti da kaput muri district ba ngin don ki jing duai baro shitayo shwa ke revival Sunday bat kito na pi ki ba layawan ki jing seng po ya ngilayo ban ya shimenta hakini ki jing seng duai bat menin ngilayo ya ka praise and worship kat kum ke jingbo bet juga district bat ka weiru ke jingpen bet juga district habaro ki balang kalong bangin yo ya ke jing duai lang kum shibenta da ke jing shakri jung yo blai pilong lat lot hau man sem ban duai ban kerpat na ka benta kanu kanu ka bau man sem jong blai u pen sngau ya phi pinlong lat lot ru ban ya thu akhmat u blai ke jing duai ya ke e ka ba ban khia ke jing mo jong phi bar ka man sem ke jong phi duai ru na ka bentai pastori ban kren ka ne ka jing seng bau blei un ai ia ka bor ba de ka jing start ba ke ba in kren kan long ka ba ania day bat ka jing shem ka jing kendo bat ka jing angnot ka jong phi ti kum tangin yo e ka jing ruai kerpang na ka choir jong ka jing seng samla bat hadin ka ta ngin se shim ta ha ka jing duai lang Simbakun atuan heno Bojing pentamai hangi ban benyo Wanda bor bakau wan ban pen kendo Yangi bor men simbakun ngin itu ngin itu Jinglong barim bangin kelatu wan kersiu yangi dala dingimla ban kijot laba yotyala bayotya boring simakut atowan yano Damen simakalun sa shisin panhani baro Kishing na terkong Bakin im aku tiang rusin Sa shisin bangin Yo en Kumba milane Arhajar Bamilawan jo lagi jong ibril hajar ki mensim syami kilapan lapin dap dapur batemai wan sa shisin pa Gintri kapok nani tuktanya ladon nut mesim hamini aiti lop yani halal dihi hayani bor mesim makut atowan heno Simakalun sa shisin panhangi baro Kishing na terkong Bakin im aku tiang mesin Sa shisin bangin Yo Kum ni dan au Ya jing wang jong me
in your bang in your Bormen sim akut ado one yano One winter Damen sim akalun sa shi sin panhangi baro Bakishin Kishin laterkom bakin im aku tian mesin to his name sa shi sin bangin yo imangin yo Tungini shimata ga jing duai lang. Ublay buk pao jangi bahabaneng ya ingo eme nakabenta kani ga jing shakri bangilaban ayame ya ingo eme ko try nam ta ga jing donakat ga jame lembat ngi ha kani ga yeng ba kentang khoj ba padeng jangi ko try ya ingo eme ko try kan rat namar mela padiang hun ya ke ga bangi don ban ay bar shitayo ha gi jing sing duai gi jangi but menemin mir ling ba ga jing sing praise and worship ngi das ngo shisha ko try ga jing donakat ga jangme Ngia ingo eme ko try mela don rekat bat ngia ke jinga seng men nem step bari ko bor ke jome ka badon bat ngi mentaru ko try kan rat ai bingin mat mai ya ko bor ke jong men sim ko ja pedeng jongi ki jing met jongi ki let shaka snem arjan rio ka bangi ngi le yu i ngi la mat dala di ko try ya ke jing trai phla ka jong men sim ko ja pedeng jongi try ngi ingo eme na ka benta ka ni ke jinga slok lang ke jing duai lang ke bangi yok mat jome shimti ngi ko try bat pedeng ki ki baro to map iki palat kerengkang jungi ki babon namari kini baro ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ru haka kerteng ke jong utrai bat unong pen em jungi u Jesu Christ amen ngi aingu yu blay bangila yo itu ko por jong jing duai lang tu blay un kurku yeki eki baro bangila sa ngile kerpa rakhmat jong u ngi pen pau ko jing songu ru e ko choir jong jing seng samla pila pelut sngi pelut por ban pen kre jing ruai ba ka jing ruai kala long ka jing kurku na ka benta jongi u bleu nang kurku ye pi ba ka jing shakri ka jong pi ya ka kam ka jong u tina marba nganum yeng shu ndrengan sa IT lut e ko por ka basa ai pastor jongi Reverend Dr. R.R. Canville ngan pen sngo no e ka jing kublei ba ngan pen itu ru ye nong yelap ngi pen pau ka jing songo ye i nong yelam jing ruai organist teman besan WM Ramsdam but Mr. Balmi Lingdo nong pure yagi samla ki ba pet ki ba khmi ya ka ni recording ka ban sapen mi aga YouTube channel jong balang ki ba pet ga sound but ki we ku blei shibon ya ka jing shakri ka ba corridor ka jong pi u blei ton kur khu ngi lang ru baro ki be don ka ni ka yeng ga jong blei but ka jing no sen yang ga jongi shaka kam ga jong u nong yalap aga ni ka janmit longi pastor jongi Reverend Dr. R.R. Canville ngi pedang sobai pi pastor shagani ka pulpit ke jangi bat shaga jing shakri ke jangi ya ublay ngi le pen pi pastor nadu men shem snam ke ni ka program bat ngi so kemen ba ila ban wan hagani ke sngi menta bat kumala pen bana shibet janmit ru ngi de kentu ba pinwan shaga jing seng shibet janmit hagapon ru beje bat pastor kumbangi ya tip ilong way ni kinong yalap ubadana po ka seng Billy Graham Evangelistic Association ilong ru President Emeritus jongka United Bible Societies kabapait kabakmi ya ka jing penmi bat ka jing shan jongi Bible keleng gani ka perthai bat ide ru pastor jongka KGP Sinod Pedeng ibadana po ka balang Presbyterian la imkra tingi aingo yu blay nagabenta ki sngi ki snam ki bajrong ki ba i ki bo bleu la ai i haga jing shakri u bat ngi duai bo bleu nangker hui pi pastor pinang la ban ai ka jing shakri u te ka ni ka por ngan IT no i pastor ba in sa shimti ma i ya ka ni ka jing seng hadu ka ba penkut ya ka bat ngi ni arwai ka jing ruai ka ba sanspa prapukandai baradin kata i pastor in sa shimti ya ka ni ka jing seng atrai pa revival kai kan sedang shwana nga penbaptis yang atrai daga dingu mensim penrehema po jonga daga dingu mensim pen im laga balang ai kan sedang shwana nga ai bor bangan yalap ya ka kerteng jong me ka jingruai ka basan spa prapukandai Drive a revival, a drive a revival, a
Shwananga, a tri-par revival, a tri-par revival, a tri-par revival, I can stand Shwananga. Ben Baptist yang a try, Ben Baptist yang a try, Ben Baptist yang a try, Nakading umensim, Ben Baptist yang a try, Ben Baptist yang a try, Ben Baptist yang a try, Nakading umensim. Benhem hapo jonga, Benhem hapo jonga, Benhem hapo jonga, Nakading umensim. Benhem hapo jonga, Benhem hapo jonga, Benhem hapo jonga, Nakading umensim. Benim la kabalang, benim la kabalang, benim la kabalang, I can stand Shwananga. Benim la kabalang, benim la kabalang, benim la kabalang, I can stand Shwananga. I bore bangan yalam, I bore bangan yalam, I bore bangan yalam, ya kakerteng jong mi. I bore bangan yalam, I bore bangan yalam, I bore bangan yalam, ya kakerteng jong mi. Dakispa sin ngalaya nakani kasurok pang lathang ban hakani ki mane jong fi khat khot ba blai lai la banya don bat fi pastor adap da ki kemen wan a ki kublai kerpang no Franklin Graham bashimti no pa jong Billy Graham bolong president menta jongka Billy Graham Evangelistic Association But keleng ke pertai menta Jawa dia kata kasinong mauro kimlap ong shilong tiga duai nam ta jongi ban ngamata tien ruba kajing duai jongki kan long kajing seiso yang ibaro pangangai skemba piru pila duai pakani ke jaseng jongi hakani ke janmin kalau ke jaseng ke bakam kerpang yang i ikhun jong balang Tonya duai. I try. Kiwan bandem istilahjat ki bakut ki jong me. Ansngap. Dia kasur ki jong me. Krena try ya pedeng jongi. Bajarab yang begin pai sia me. Makin ibar og ipan. Hak kerteng u Jesus Christ. Amen. Tinggal ngej bah bu barok nangi, ya ngenya milang ngenya menjurlang ya kenika jing duai, yang Jeremiah mam kena statue mutang lah kam sukin dia Jeremiah kalah lenong kata kau penengkong duai kumni melong ubah hok atrai abang yai sahat bat me. Lakum taru ngakwa banyai saat ya kaneh hame. Namal balai. Bakalenti ke baman kanang banbha. Namal balai ong Jeremiah. Bagita ke pasyat kela
kia long baro ki ba shong suk ko phala ka long ba agini ki juk bangi ementa compare kanu ka channel TV na kanu ko khubor mi puli I puli tang se ke ba kunram jong kani prathai bat ki brief ki lingo balai kani ka di kajing man sniu karoi agari ka jongi nam ko abanjer kerteng na kani ka pulpit bekentang iki kam sniu bagi brief ki le kani ka juk ka menta bakajing keli kalong balai bau balai usha balai lat bakat ni kajing sniu kan roi kajing baman kan roi bakat ni kan ni kepercayai balai ki beri ki keli hatu ka Bible ka don em ka juba banga kemen banyak tu ya fi ki kun ka balang hang ni baga don ka juba baga juba kalong bau jisuhi doai ka juba Gospel Matthäus kalau nak berhalai kalau pusau teteng in pulih kini. Ke Bible kong ya kawai pat ke parsi labu hakmat jong ki udaong. Antarai ke hima ki peneng kumu briu boleh bet you sembai babha hakalengka jong u. Di habau dang yo tia ki briu kila wan banshu basun ya u bat kila bet yud hapdeng u ko. Di ula lej banwan no. Henry men bau la spe utau ko bau la sei so menta kila pau kita kinjut ru de haba kila yawan ki sakri jong utau trayeng bagi long ho ko kenran mem simna bet yu sembai ba bha kalengka jong me nang nu te la yo kini kinjut u te la ya thu ya ki u breu u basun ula le kata bagi sakri Bible kong keli u memang bangale teu no yaki sap kumnu trau juba telong em bayu apa pitau no yaki nyut pirat lem bat kita ya ukoru babaro ar kinyami lem hadu ka ayam on te kata ka ayam jing ot ngan ot ya kita ki kau tu yalum shwa ya ki nyut tu te song ru ya ki ya keban tang ya ki nrei yo ko penyalum hagi tiar ki jongang kalana ya ka stem jongang dengan ku apan pelang ngam haduk kan ni kepor ngam tip balai bau balai usah kan ni kejing kendrum kenram kejing sniu kan ja kan ni pertai lega Bible ka kren cepang kejing mayan jong kejing sniu kasih tiga ba si Thessalonian ka dekat ban ka dekat bunyo Ong kekting kejang ublay namar kata kajing mayan kajing bamnyo hukum kala tray lupa kedan ka kebangi kum ki kristan ngim so thu hapen kajing ba jong ublay kan ni balai ba kajing sniu ka soi kan ni hakari kejongi piu ublay abu sta kini pateu klem sna kumba kalong menta ne kajing sniu kalawan namar ba kajing kuat lade jong briu ka Bible ka ong bleu jong kajing i pola thau yang i bangin i ju pola ai ka mon sungu ba bangin diang ya kajing i ju ani mungkin tai ya kajing i ju hakane ka Gospel Matthäus Kisendan kila keli, kemudian ayu kan ika parsi try. Bau Yesus laya tu, ya kejembut juga nika parsi wong. Utau babet yu sembai babha. Karbudang tia. Unang sun
ba bet yung yun hapdeng ki ko lawan nong sun umla ban penya per ya kita takala ayam ot utaba bet yu sembai udeu kun jong ubriu de jisu de kinong bet yu sembai bagalang kha kadi ka persei o sembai ba bhaw long ki kun jong ka balang ublei de ki kun jong ki balang ublei de balang moro balang ublei but if yut de ki kun jong saitan o jisu la balong ba ni la balong ki kun jong ublei lani ki kun jong baman pi habo ublei pe yang apa je pi umpe je ki kasnedo upe je do nun kitab nengkong jong Samuel lenang bakan riu ko khat banyo na ba ublei umjuk mi kumba mi ubriu na ba ubriu yu i te ka do shabah riu tra yu i ka do nun te ba ublei upe yang i dan arjat ki briu kita ublei amat yo ka bor jong ka senam jong Yesu depan mi Allah keding pernah buat kita imam penjomat yo ka bor jong ka senam Yesu akhirnya ingin dekat jong balang ho kam kren ki bio sabar ke ba bleu pe ya kita no jong i yo i ki pap ka jing im jong i o Yesu ka ong ayam at kadai bakut ke pertai o nong thau nyut dai ki angel badu sim mi kita ki nyut bakut kan ke pertai o sim mi kita ki balek baman ong Yesu khonu bre un pha noi ki angel jong u bagi nyalum nakahima jong u kita ki ai baro ki ba pentut bagi kita ki balek maman Batkin bread ya ki halo kalawal ding kain kan long ka balinyar bat ka bakum daj blan daj benyang padu Jisu ong ikin dikitin badan dikskor ban snow do un snow keleng garibe jong angalelam mengai badan ki bamatlah haduk kata-kata bat kim kwa ban kela ke bamut ki asgo ya ka sur jangau nang alam le kim asgo ya ka sur jong blei ki bong hapok ladi kapat janga kam dan dor kata ngadi Kristen ngabdan kam ada kelak bamut Jisuang kitab Bible ang kitab proverb kokon tu sya sko de ki tien jonga tu pandemi lagi sko de ki jing ong jonga namar ki long ka jing im ye kita ki ba syam ye ki ba jing khia ga do nu baro baru belai khun ka balang hang moro Ukraina pi hakani ka por kokun tu sya skol dikitin jonga dikitin ni pastor dikitin jong mensim ko kami so tu bo nang iki khun jonga balang yang tiap moro le speak ke balang kita nak buat yang mana hendak kajing buat ni kalau sabar pat. Oh, lama sudah dah buat aja sangat lek kemudian di sini dah ter. Kalau dia ka por kun ka balang bagi nyo revival. Bangin sengap ka dono jongi. Jaga ibu beli Ukraine bagi dono jongi. Balai pinyai ha jangan ni bertai. Bagi jing bagi problem sekali jing jopi. Balai penyayang kini petai bagi sikit ke bakia.
Menela doai ki long ying jong im tai ta tang pan pat pan pra im yo ka jubab. Ban bon sin il ngo balai. Dan mo bala penyarap yang i apa yang kijing lenti kan ni ka putai. Ublay ukwa penyarap ya pi. Nama kan ni ka da pi don ha kan ni ka jeseng kan ni ka por. Tetapi play ka don nu jong pi khun ka balang. When you're slow, you got sur, you man sim ba kui. When you're mad, you got so. You blame you love lam ya pi ka ni ka por. O Jisu le tu ka ni ka parsi. Ukraine Japan ke ba kan jaman sim. Ha ka ni ka parsi. You blame you tu sai kedar. Jo ka jing mayan, jo ka jing ba. Ha ka ni ka patai. Maka jing mayan, jong jing snew kan ni betai. Utau trai la tung yu kau ni kat borang sia tia nong su la man ban tung yu nyut. Pat ka Bible ka ong bau tau nyut belami sapa pun ka balang. Utau nyut belami we take kumukau. Kau lemon le kumunjun unyut lemon le kumukau unyut lemon le kumukau te ma meng abang dang samla nga si lengo kum lu ala benong kata lementa ka juk te pendale apply kam phap ana ka certificate jong phin dai phap xerox ka pateng teng kan ni ka xerox copy ka kam i thik kum ka original thik kum original man ga por bang yalap yu Jisu pe pastor yalap ngai yalap is bed yu sambai bang ho ya thu pe kan ni kan ye ga pakan tang ka jong play ru usai tan ro ila ban bed ya lo chung sambai wala kan ni ke chi sangมันเป็นกลุดอีกสกอลจังพี่มันยอสโง่แล้วก็สู้จงมันเสียมาคุยอุจิสวงยูยุดมันกินเบรดยากีกะลาวาดิงบัดหังตาเก่งกันลองกันจิงลัญญาประคุมตายปนักประกาลองกันจิงสิชาประกาบาลังกันจงอีบาลังกันจงอีKejemput lagi senem manitu jenu kau jenu yud lagi balang ke jonge di tangga kapol ke bakado dengan asin Yesus begituan ke angel ke harvest time the end of the age lawan angel bu Yesus pun bisyar ke Bible ke kran sibun sapang kita ki balik menlek pohon wang ke siti ke ba jing koran ke lenang bakhanyo bat tate wong kum ni sab ya kita namal kita kum namal ki bakum kita ki long ki apostle parsap kinong trei basyukor ken ke bapen yesli miladi bat ki apostle Ukris Imlengoy ong Paul ya kata namal soitan hi pensere milade yo angel ka jing syai perlu Paul wi teng wong namal kata kam long ka bapla ladaki syakri jong uru ki penyasri milade baki syakri ka hak ki bakat ka kut jong ki kan long kat kum ka jing le jong ki hakane ka parsi Jisu maha mengi usaitan utrai don bor aga jing im jong i pati balang ka jong e udon ki khun aga hima ka jong kumo don ublay aga hima jong blay
Aku aban maham yang hikikun jaga balang. Bau syaitan uwan umang peha ngade syaitan umang kata syaitan umpatiau yu tu buat batia surak. Lani kitu kibalik kikam sosi ublem puslai kitu kita long lupa ki jongki syaitan ukampulot por yang hikikun jaga balang. Kibai Bungi bari ublay. Nrei. Kibaput kot. Jakarta ke kerdan. Banyak kentu. Uman sim. Agadok non. Wan cakejat keding pena. Anai tila di o Jesus Christ. Kiba kum kikau. Bila kamat ublay. Ilong tang kinyut. Mana belong bau Judas. Ki ang si ang ta ki ang dala don ka election apa kata ki khalal ki senran jong Jisu ban elect you treasurer. Kin elect be you Judas mo be ba brio. Mulaban mot bau nun set kalau Jisu. Pitip min apa isa benang inyo atli ki jing lengo. Wah. Utu beriu babu ai katu sinong atau kuno poya beneng katu ko beriu ba wale isi lo da sinong kuno ko poya beneng jing lengo ka ba boku me utu benang ya tho kana ya katu undan nang dia beneng lapau nam ke persai undan beneng bangi buram mangi undan beneng katu ko beriu bangi buram ka undan beneng kita kini atli kijing lengo. Winya shem habneng. Di tang kitu. Beliau ma jaga bo jaga senam jung Jisu kijing im jagi. Ban poi shabneng em kabalang ho. Kabalang kamla bandi ban poi shabneng tang senam Jisu. Kijing sisya kalong. Banganga. No yalap. Ifos nem. Nanay siya beneng, day mga duway, mga pulikot ba, nanay mga yalap. Nanay kumnong pop. Puli ama, ikibab jung Jisu da kaslan jung, ang tayo mo kalat. Buang katang samla. Kasnam Jisu. Ang sayang nga. Namal ka Bible ko ang nama lagi jingai lapan ya pi, daga jingai ken, katar na pi, kalau ke jingai ublay, lagi jingai ken, unu unum yo ban sarong so sarong, daga jingkeli kan dikasih revival yang iki kun juga balang, kayak ke jingkermen jongi, daga jing mabay, papangirung habeneng. Jadi kikam jongi, ai ngoyu blay bala puli mende jing ai saka kam ka jong blay ai ngoyu blay ngide bal ai namar ngide wi yu blay. Kalang ka pala. Bo ki khun jaka balang. Bawat ka jing alap jonga pastor. Karena melawan play ke kerdap jaka beneng. Ikam babha bangalale ku pastor kim nung laban play ke kerdap jaka beneng. Namal kitik ikam hak bangalale ku pastor. Angga ktiin jong play Isaiah Henry Pusa ulenong. Bagi hak jongi baro. Ilong kum kijan babit tingit. Kamalu play adam da slek da kasnam jong Jisu. Te tang kasnam jong Jisu. Alaban ben khu jangi kiba im kini kepertai. Kemau Jisu ang tu kapasi. Abaki tu kisenai kitu nong trek lai tak nyut yang memang bangin lai teu no ikikau.
memang mengenai tahu no ya kita kenyut, sorry, forgive me pengen yo apa kita kesenang kita kinong trek nyut yang memang mengenai tahu no kita kenyut non kan dia jing tiget jing jaklia ke petai unong utau trai wong bayo apa pitau no kenyut pinrat lem bat yaki kouru bat kalong basisha agini singi ki pementah kajing start kala jur hadu kata-kata Henry kajing start juga ni kepertai kamlaban ai kajing suk hagi download ke jangi balai kata ka AI phone kat baman yo pe kajing start brim kamlaban ai kajing suk na balai kani kajing start balai namal ka Bible ka ong ka donut ka kam sikor ba ke baro barkalong ka bas new claim jingkermen way wala manitu ya ka te kon ka balang ka ni ka singi ka kwa ben ka ma wengi ba ka jing sok ka long ying long sam jongi ka jing sok ka jing im jongi marway kala banwan tang lala ngi iwan bandam krup akamat ka ding flau jisu Balai bang mensim jauh belai men kelai ngin dadong sedong. Balada pim peti kenai kata. Pede men penti kena akan dikasih revival. Pikir lagi beri atau pastor pihak keleng kepercayaan kemni kepercayaan nang bahan dengan nang setiu. Kepercayaan kong baku kepercayaan nang bahan bakan nang setiu. Kajing mare, yang jika berai jika do kalau ngapa syirka hedo kata-kata bala jika Sodom bat kau Gomora. Kajing le asiliang kibaduk ngayan man kasih ngayan nalah semaya 10 orang ngayan ngai kibaduk kibapli. Weksa je kajing em. Inang roy, corruption. Yang kau aban keren bun ketin je kan ni, yang kau aban keren. Piatip lun. Nak mau kau ke conference, balang kau ke balang amnung keren kau itu ke balang oh. Ba kiwan ki delegate nak keleng ke India kan. Te ni kum kata ke balang kau ngin bu ke yeng jong tau we u batai sarkar. Bodon ke yeng ke ikum ke paki dolan. Very corrupted man ha. Ba dia tip lah betul ba ke berkorok. Dia hendak buat hidup ni, mai tenat ibu hileram you bishop ngayalam you tahu bishop, kata kaya you tahu, mai tenat bah, you bishop orang kumni. Ni what a beautiful house. Bau tahu try you kata kaya orang, kan dia kedai jengker kujung belai. Kajing kentat, kajing ikai ka Bible, kajing le. Mele rublay. Kini baro ilong hapo usim pasensyar yukasuin uswaitan. Bagi pop jangi kun kebalang. Kilong gumgiding senran. Kiba pelang. Pan klang ya kading jangi adu job. Kajing seniu, kenang seniu. Leai nguyu belai. Kajing baha lu kadang baha. Ibri kidang yai wan siu Jesus Christ. Apanja pari kwe ki jaka jeng pari hakini kisi dang cha kem kitu ki arkinan sa alung ki kem. Ngamnu ya thu ja ayu kajing im jonga bangali ya lam ngamnu ya thu. Lengai bagi kwa ban penduk pendam kan yang Kristen negeri India. Lagi beri kewan, naik tisu Jesus Christ. Nah ini kita benar dep hafta ada sebab lailak beri kewan jaseng elam. Yoi, banyak snow, banyak pulih. Sepanjang punya beri bagi kita mah. Lagi imju pulih, imju snow ki kubur ke jangi.
hajar ke beriu keleng ke pertai. Manai tila de so Jesus Christ. I vouch for that. Thousands are coming to Christ. He wants to play. Kajing ya tu lupa kitab yang penpau kalong. Abak why no? You syaitan kum you bumla banle don bor hakani ke pertai. Batak kedua por kapan kum you syaitan kitab yang penpau. Syaitan unwan banyak seneng serung apleng jomi. Jadu kata kapor. Ini ibu syaitan untrai don bor hakari ke jomi. Di namal kani ka daw kun ka balang. Bamanu bun mangiki kun jo ka balang. Idan ke jing jenjar. Ke kenum halong ying long sem. Jing bu a ke di drug ke jing ko auria. Kajing le men le. Kajing tuna ke baro. Kalong namal mengpuyo ma jaga senau jisu. Ono du ko dono ko jonga. Nanta kawan ka ayam on ong jisu. Bagi angel kinwan panciem yu tau nyut. Ida kibri bapu di tu si siau jisu. Inlum mustad. Pajurong nokal air. Saka jingdung bajing bisyar. Kajing lengon tep yang agak mata ten kan long ke pakawa. Best grand. Long lenai. Bakin keren ki ten ki babhas pangjonga. Lada ngampu yoman. Dekas namu Yesus. You must be born again. Daiban kapan yafi. Dinamal kan ikadaw kun kabalang. Daiban ay ka jing rai jong pihak kan ikajanwin. Wan ya chu se. Ka jing kit ka bakya ka long yeng long sem ka jing MJP maruan bay kun samlang asa kan si bijanwin. Warai su maruai. Ay bu jisun wan. Kajing im jong pi, om ni harap ya pi. Ai bu jisu unwan ka donu jong pi, bala kajing kemen jong pi. Ong breu baro bong hanga atrai. Manyole hapo kata ka hima ki beneng. Leu ta bale kata ka mon pa jong a ubah beneng. Kai ka mon jong pa ba beneng ka Bible ka ong ublei hukum ki breu baro. Keleng la keleng man kela kabamon ngai bagade gamon jong blai kan ka si revival bamangi badan kan ni jaseng in wana kabjat keding pana pamana try ma ala lepa pitep nem la da ka don ka wei pa kalat ban pen emingi blai undin la nem dan wi wala de ban ya uci so ka ding pana. Dan markan ika daw nga kot i japi. Wan na kan ika janwet. Pim so tu. Deswe lunggo balik kan ika jing im jonga. Boman yale yapi. Wan manay la juji su banyarap yapi. Utray. Yasha slem bat pi. Bom damon yanuru banjot no. Nei babaro. Kinyo boy si kajing kalaka pamon. Ada pimput di kena kan ika janwit. Pentik kena. Maka deka monjong play. Maka deka si revival mangi kemau. Nyoma yu ta mensi maku ju play kajing im jongi bagi long ying long sem jongi. Kajing tung baro ki bok pa jong au bah beneng sun lang tung. Rat no keng. Blay we japi. Pungkwa ban rat no keng japi. Kum takalong kamon ukpa jonga outrai. Pun kamlong kamon ukpa jonga habeneng.
bonja no iway ni kini gibaret kejengkeli kira kelinas dang Chang kejeng sendiri kejeng bah jangan dipete ada kejeng keli chang jonga baca bang jompi Shabbat i kumbang ibiang ikun Kristan Lihat bawa menjeliu juga donu jongi kadon ka ke batun ru yang i bangin pun itu sisa Yesus orang iap inong takinyun dan batip tang belai batip bapi Kata kadon kajing atatien kendiat wa kajing em jong pi rono jong pi bapi pu ya ma Yesus an skema kani ka jan men anang samla ba ka mau wan ka ying rublei ka ying Kristan ka bakrao ale jeseng ka right choir wan ta yalam jeseng mrei ako ka singi kita kading pana masuk tu beri tangka senam Yesus menyerap yang mau yang pindu kata kasnem post nem what sikil matru Yesus uklam de no yang okulade ka ju ya pi namar pite belai udon bo namar arajas nem menswa Yesus lo pen mi la kasnam lo ka ding pana bayam lami pan ni bayam Alamal pen mi kasnam halo kading pena namanta jonga pajang phi bapau agani ka janmit agani ka si balang bai kemar ke revival wala ban yang i kajing im ka patmai Bible ong hakmi mentakein kata kabaya kaya kepada yang hun hakmi mentakein kata kasngi kajing pen im scam agani kasngi what buteng aku bagi jasa yang lapat tu scam agani kasih. What what beli pas shalai yang agani jasa yang klaim Yesus Kristus. Biar pastor aku try Yesus aja yang jangan nak kumno ke Bible kong pilih benar lightly ke. Abang kong pilih pan maaf. Pan maaf nu boleh bolsin ha. Wan mud bang hama pan maaf bolsin pan maaf. Pan maaf nu boleh. Pedang Yesus dah kejingai. Ai ngoi bleng hamba ngi ma ban su thu. Wei samla ka ma. Kam slam kai ba kam da ka to samla. Wa pastor da batai bhase kumno penga dangam su thu tengam la ban am ngai tau Yesus. Oh to batai kan ni sab. Ba para. Kumno ka masih ka bayang ka ba phlang bujengam ka mi pat ka dot ka bali. Kumla batai. Kum taru kamayan. Kaya ada yang ibu Yesus ngam laban batai ya pi you have to experience it yourself di depan your mari tu lah deh kaya suk macam kau pi pada kebalai pan di depan leak bapau nengah waban maham bakam lang kabasuk palang Kristan lagi ni kijuk pemerintah kam lang kabasuk banyeng marwai high school Banyak marwai college, banyak marwai Jakarta, aki yogi hat. Banyak tahu Yesus kam lang basuk. Tangkawai Yesus pula yang apa je pi, orang kami mandon rengkat bat pi, mandon rengkat bat pi. Ada ko bawai no kan bertai, pakai ni jengkular kadai yang i akan dikasih revival. Tanya doai. Tada, kami rendam kikli berkabri bikman. Tada pilih asmo ke dono jangpi. Kajing pasiang mensim. Tapi dia bantu temai kajing im jangpi bu Yesus kani kajan men. Aku am doai nam ta jangpi. Pedang temai Yesus dono jompi. Aku long yeng long sem jompi. Bukan sok. Aku akan temai nam ta jompi.
bal mangalaban duai nam ta jong phi khun ka balang kami nang dem ki kli khabrib ki khamat akwam churai kti ong hoi duai nam ta jong pastor duai churai kti oi blen kur khuya pi blen kur khuya pi blen kur khuya pi oi blen kur khuya pi station gallery God bless you blen kur khuya pi tanya duai bona ki kti sa bom Hamlay Aduay nam ta ki khun ka jong me bala na ki kti tang ma me ba tip e ka ik ba ki ya lam ba ka play la na ki kti na ma ki don kam e me ka jing im jong ki marway ba ka long yeng long sem jong ki try to connect ki kti blay jong me na baneng but scam ya ki kti ka jong ki but tin ya ki Chakajat kading pana. Makini ba rong apan. Hakateng Jesus Christ. Amen. Ni panwai kani ka jeseng irwai ka jing rwai ka ba. Sanspa laipu ar. Bang jirwai man ka jeseng irlau. Sanspa laipu ar. Tanya yang irwai kani ka jing rwai but aku aban khot ya pi. Wala people are like it. But when one young and near command, but scam like one command. In Punut Bork and Yet Bandwai, but people and I got Kaslai, people in Yarabi. What a rhyme, what a rhyme. You're writing about Sanspa, like who are. Basan Kashono in ai cái chữ khu bên ngoài qua bên ông ấy pila đã bị qua đơn cam cái chữ đuôi cái này cái chân miền pila bên sông đã là cái gì sinh như xem bát pi như đuôi bát pi đặc biệt cái comment mình cái ba đi temen Basan Kashono so qua bên ai cái chữ khu bên ngoài rồi, yang ngui me au play, namar kejing keren, bag kejing pasiau, kejong me hapdeng jongi lingbau sakri jong me ubala keren iko kubor kektin kejong me. Henry kido nut kimen sim kejongi kidang kum kimau. Kenrad being it why, ba men isnei deko umjer beneng kejong me tu penjau. Bagi dah nut kimen sim jungi ken bat pengen wan atra sekejing kala kabamut hakjat keding panah kejong me kerku atra bi jingi wei pai wei ki badon hagini kejing sing bado ai begin man ye kejing semen sim ka bathmai ya raba atra pengen pan pau ye kata dak bawan hakjat keding panah kejong me kenrad bi tu kerku ye lau jong sakri jong me Yaki por ki banangwan ba inang la. Banay ko kubor ka jing pandim hapdeng ki babon. Hakini ka ring ka jong ibat lenga perse.
long lembat iru hagajing iseng ka babot hagapor jan met ai bengin man atra yigijing kerku bagin zaman siam to belaj ingin ang nirung kat bat kijing kerku gi bagin sai ki jome ai bagajing ai e ka badab yang khrhai uji sukre subautra jing ed ba ka ba pala ka ba mayanu bleu ka kajing slok kajing pentingan pensai bor men siam bakoi kini ai sa lembat ngi lembat upai lang jong bleu ba em hakaleng ka perthei menta bat sedu ki bom jukut ru amen.